Ngim wan bor. Shim u ïa kata ka challenge ha lade, u ïa shakhmat da kata ka mynsiem ïa ka jingïeit na ka bynta ka jaitbynriew ïa ngi. Te pynïaw nga ong ïa phi, wa une u bru, une u shakri, une u rangbah u jied ka VPP, to rangbah u da ïeit na ka sdang na ka bynta kane ka jingthmu kaba phah ïa u shaita. Pynïaw ïa phi, kaba man katne, ïa u ïa u suk ba ki candidate, em ki candidate ïong ka NPP, em ki candidate ïong ka Congress, em ki candidate ïong ka RPA, candidate ïong ka BJP. Ka jingïapher ka ïa une u rangbah. To ka jingmynsiem sngewrit, ka mynsiem mynno mynno pynïaw ka jingshah kynthoh, mynno mynno pynïaw ka jingthoh bniah, mynno mynno pynïaw ka jingshah kdaw kti. Nga trai waroh da pynïaw ki to duk wan mobile dan. Peit ka jingïapher ïong une u rangbah wa phai. Lada peit phi ha ki social media, ari da palat ka jingkynthoh ïa ki candidate ïa iwi ïa iwi. Hynrei nga peit shuwa ïa, ju chem phi wa une u MP, une u Doctor Ricky Syngkon la phai, ju kynthoh bru mem na, ym ju em. Ba la kane to ka mynsiem ko ïa suk bai hapdeng hapoh ka dohnud ka mynsiem ïa ko. O tu ni dan ka la bun ka nongrim, u leh ka nongrim, u lai ha ka nongrim. Mem po tu thoh bru. Kata ka ko ïa suk, ko ïa tnat, ko em ha une u rangbah. Hynrei lada peit ki bidon ki party, ko chem de, man thaw de ki tuan, to dus, dus ka wang mu dan. Hynrei u tu rangbah, ini u sngap suk, mtu mo daw ko wang mu. Mtu mo daw ko wang mu. U sngap si u ong, u ba ate. Kata to ka jingman ïong ka por ka ni ha kane ka jinglai ïong kane ka election MP. Te ki rangbah, ki kynthai, waroh tu em nangne, wa di wa ong ïa phi. Ym slem de kan tun suam tun sebut. 17 tarik u bnai April. Aba. 17 tarik u bnai April, to ka sngi ha kawa u thap vote. Ila, buh ka jingkylli, ila u jied ïa u doktor. Ila u jied ïa kane ka seng VPP. Nga shi kynti ngan jubab ïa phi bun la ki daw. Peit ïa, ko la ka seng VPP ka mih ko, ym toh kam kata ka party election, ko ba katni ko katni. Ha ka jingïalam khmat ïa u Bah Ardent u man kam u president ïa kane ka party, kane ka seng VPP ka seng nongrim ïa ka, na ka bynta kata ka 5000 snem ko da wan. Na ka bynta ki khot ki kti ki ksu ïa ki ki da wan. Kaba kata ka VPP em ba ka jingmut jngai ko jngai ba ha ka wow jingmut wow lai shakhmat na ka bynta ka kam synshar khadar. Dei ba kane to ka jingïoh ïa ki ko sa jngai ba. Kane kata kane ka party ïoh na ka daw ïong ka jinghiar kyrdan ïa ka bru bad bru, ka jinghiar kyrdan ha ka synshar. Ka daw ba ka jingleh shiliang khmat ha ki leader ïong. Te pynïaw kane ka party ïeng ko ha kata ka nongrim, ka nongrim Blai, ka nongrim ïong ka jinglong bru bad bru ko kwah ïa i hok. Mlem plak dei hok lem wa ïa khuid. Blai bi kata to u klet snam ïong kane ka seng VPP ha wow lai bad khmat ha ki seng kiwa da wan. Te lada phi leh mynjur phi wa mem phi ka luti ko nga ïa ka synshar khadar, dei ngi tuan ko nga ïa ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw ïong ngi, leit na ka hok, leit na ka uwei sha uwei sha uwei. Nga nga ïoh te sngap Blai i ha kata ka jinglong bru man bru ko sngap i jong U Blai. Baroh em i ki jingkwah ïa ka hok, wei kwah i ïa ka jingkhun. Te phi ïoh, lada ong phi leh kwah re, kane toh ka party VPP, na ka bynta kata ka jingkwah ïa phi, wa kane toh ka party VPP, ko ban ka party ïa phi, ym toh ka party ïa wan wan. Kaba kam te sngap phi ïa kane ka party, ïa lai lang shu ba ka, ïa ka jingpyrkhat ïa ka party, ko ïa ji ha ka jingkhot, ha ka hok, ha ka suba, dep ïa ka ïa ji ïa ka jingkylla ko shakhmat. Phi ïoh nga ym kwah u bok ktien, lada klam u bok ha ki mat, hangne dang em kine ki lok ko shadien kaba klam, te shim ïa ngi. U candidate u phah ïa u Doctor Ricky Syngkon, dep ïa ka shim ïa ngi. Wat ka politics ïa ka VPP toh ha ka nongrim ïa ka hok ïa ka jingkhot. Ite lada kwah phi te phi man fit phi ïa lai lang wei. Hynrei lada kwah wan phi, o man kam jo. Kusum ai kti kam kusum siang. Kusum ai jakhlia, kusum ka thok, kusum ka jukok, kusum ka heh kula kam bynta. Im toh am ka party. Men wan ïa pynbeit ïa wan ïa wan ïa ni. Wan ïa plan ka jingskhet. Wan ïa leh du jingskhet ïa dan. Ba ka khuid i, na bynta kane ka por, dep leh ka, e khublei ïa phi, ïa ka jingshah shkor ïa phi. Khublei shibun. Khublei shibun ma Gulu, da pynsñiaw phi. Na pyrdi ïong ngi, i tu ktien da khana phi ka story jinglong jingman ïong u Doctor Ricky Syngkon. Hangta phi photo la ba jingpynkhreh, u photo ïa u ma Damehi Rymbai. Hello, check. U ma Nichar wa man ka u chairman wa pynlai ïa kane ka jingïalang paidbah wa da pynman ha kane ka shnong yong phi hini ha Byrwai. U Doctor Ricky wa man kam u General Secretary yong ka Voice of the People Party, ïa ju i por leh wa man kam u MP candidate yong kane ka party ka wa da jied ïa u ha ka ering ha kane ka Lok Sabha election ha u snem 2024. Da kane ka por ngan kren da ka ktien Khasi namar ïa sngewthuh lang. Ha kaba nyngkong nga pynpaw ïa kane ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei uba la ai ïa ngi ïa kane ka mariang kaba pyngngad. Wat hapdeng kane ka jingduh jingkyrmen mynne mynstep katba nga dang khie nga ïohi ba ka slap ka suiñ bneng. Te nga da pyrkhat ba ïoh lehse kan ym long shuh kane ka jingïalang. Namar ka jingpynthut jong ka mariang. Hynrei ka jingïalam ka jong U Blei ha ka por kaba biang eh ngi la ïoh ïa kane ka mariang, ka mariang kaba sngewtynnat ban ïadon ha kane ka madan. Ïa kaba ka shnong ka la pynkhreh, ïa kaba ngi kum ki nongïalam jong ka party ngin ïoh ïa ka lad, ïa ka ban ai ïa kata ka jinghikai, ka jingpynshai ïa phi kum u paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Byrwai. La ïathuh ïa nga da ki rangbah ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ha ka history jong ka shnong ka jong phi. Ba yn wan ban ïa pynshai lane ban ïa khot ban ïa wer ïa phi sha kane ka lympung ïa jin nongmihkhmat, kata ka dei ka MP election. Ym pat ju don ki kyrtong MP kiba wan ïoh kjat ha kane ka shnong ka jong phi. Hynrei nga kum uba peit ïa kane ka East Jaintia Hills District nga sngewdonkam ïa kaba ki kyrtong ki jong ngi kiban ïakhun ïa kane ka election MP kin da wan ïoh kjat sha ki kyndong kynshrot jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te hangne ha shnong Byrwai ngi sngewthuh ba ka dei ka shnong kaba heh, ka vote kaba la palat 300 vote. Ka la donkam ïa kane ka jingpynshai ha phi kum u nongshong shnong ha ka jingïadei bad kane ka jingïajied nongmihkhmat. Hooid, ha kine ki snem kiba la dep kum ka jingpyrshang ha kaban ïaid lynti ha ka jingïadei bad kane ka party, nga la mih ban ïa contest ïa kane ka election MLA ha une u snem 2023. Nga la ïoh lad ban wan ha kane ka shnong ka jong phi. Nga la ïoh lad ruh ban ai ka jinghikai hapdeng jong phi kum ki nongshong shnong. Hynrei ha ka por kaba lyngkot, ha ka por kaba lyngkot eh, ngi la ïoh ïa kaban sam ïa kine ki khubor jong ka jingpynshai ha ka jingïadei bad kane ka party ka jong ngi. Bad tang kine ki ar snem tam kiba la leit noh, ha ka jingsdang jong ngi ïa kane ka Voice of the People Party. Balei u la kyrkhu, ngi la jop kumba saw ngut kine ki MLA kiba ngi ïakhun na pdeng ki 18 ngut ki kyrtong kiba ngi la sei ha kane ka last election. Ngi ïohi ïa ka jingphai khmat jong ki paidbah sha kane ka party ka jong ngi naduh katu ka por. Hynrei ki paidbah ki dang pan por, khamtam ïa nga ha kaba nga ïakynduh ïa ki paralok sha rum sha neng. Ki dang ong ba ngim pat sngewthuh ïa kane ka party, ngim pat tip ïa kane ka party. Hynrei ai lad ïa ngi ba ngin bishar, ba ngin peit ïa ki kam ki jong ka. Te nga ngeit skhem phi la ïohi hadien ka jingjop jong ngi saw ngut ki MLA hangtei hapoh Legislative Assembly. Ki nongïalam, khamtam ïa i President Rangbah jong ngi ba long i MLA jong ka Nongkrem, i la ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka khlem shongthait na ka bynta ban hikai ban pynshai ïa phi kum ki paidbah. Namar ba ka jingmih jong kane ka Voice of the People Party ka long kaba pher haba ïanujor bad kiwei pat ki party. Ki party haba ki wan sha ki shnong ki thaw ki jong phi, ki da hikai bad ki da ïalam ïa phi ba kane ka kam saiñ hima sima ka dei ka kam kaba jakhlia, ka kam kaban ïathok, kaban ïashukor, ka kam kaban ïapynbeit, kaban ïalam bakla. Hynrei ha ngi ka Voice of the People Party, kaba baroh baroh sha kine ki dong ki thaiñ ngi sngewtynnat ban ong ka party u Prah. Nga ngeit skhem kum ki paidbah nongshong shnong ha kane ka shnong Byrwai ruh kumjuh, phi la tip bad phi la ïohsngew shaphang kane ka party VPP, ka symbol jong ka ka dei u Prah. Ha kaba ngi la pyrshang ïa kaban mih sha madan ban kren ïa ki mat ki jura, ïa ki jingeh kiba ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ki ïakynduh. Hynrei ka jingïalam jong ka por ha kaba ngi hap ïa kaban mih shakhmat ban ïakhun ïa kiwei kiwei pat ki election kiba ap ha khmat jong ngi. Te kane ka MP election ka la dei kawei na ka election kaba ngi kum ka party ngi la ïa mih shakhmat ban ïa ïareng lyngba i Doctor Ricky A J Syngkon kum i candidate lane kum i kyrtong jong ngi. Nga mut ban ïathuh ïa phi ba ka Voice People Party ka wan hangne shnong jong phi ban hikai ïa phi, ym dei kumba la ïathuh lane kumba la ïalam bakla ba kane ka synshar ka khadar lane kata ka saiñ hima sima ka dei kaba jakhlia. Em, ko ki paidbah, ba ka Voice of the People Party ka kwah ban pynshai, ka kwah ban hikai ïa phi kum ki paidbah ba kane ka kam jingmihkhmat lane kata ka kam saiñ hima sima ka dei ka kam kaba khuid, ka kam kaba kyntang, ka kam kaba ngi kum ki paidbah ngi dei ïa kaban, ngi dei ban da puson, ngi dei ban da phikir bha. Ym dei ba ngin ïalehkai, ym dei ïa kaba ngin pynlong tamasa ïa ka. Hynrei ngi dei ban phai khmat kumno ïa kaba ngin sngewthuh ha ka jingïadei bad kane ka kam saiñ hima sima. Te ha kane ka por ki nongrim jong ka party, ki jingkren kiba kham bniah ngin sa ïoh na i Doctor Ricky iba long i kyrtong jong ngi. Hynrei nga don tang kane, katto katne ki bynta kiba nga kwah ban pynshai ïa phi kum ki paidbah. Ka bynta kaba nga kwah ban kren ha ka jingïadei bad kata ka bor. Ka bor kaba ngi kum ki paidbah kaba ngi don ïa kaba ka ri synshar paidbah lane lyngba jong kane ka Election Commission, kaba long ka bor kaba pynïaid lane kaba pynlong ïa kane ka jingïaid nongmihkhmat ka jong ngi. Na ka por sha ka por ka phah ïa ki nongtrei ki jong ka ban wan ha ki shnong ki jong phi ban ai ïa kane ka jinghikai ba kane ka jingïaid ka jong ngi ym dei ba ngin shah ïalam bakla hano hano lane ba ngin long kita ki briew kiba ïa bud tneng, hynrei ka dei ka hok jong ngi. Ba kane ka bor kaba la ai ha ngi lyngba itu i EPIC kaba ngin ïathep ïa kane ka vote ka jong ngi, kato ka dei ka bor ka jong ngi u paidbah ba ngin rai ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Hynrei haba ngi phai ha kine ki por kiba la leit noh shadien, haba ngi phai khamtam sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ba kiba bun ki paidbah kim pat sngewkhia lane kim pat sngewthuh ïa kaban ïashim bynta ha ka jingïathep vote ha ka por election MP. Namar ba kiba bun ha kine ki snem kiba la leit noh shadien, ngi ïohi ba ki paidbah ki tlot ha kaban ïa mih ban ïathep ïa kata ka, ban ïathep ïa kata ka vote ka jong phi, ba phin pyni ïa kata ka bor kaba phi don. Bun sien ngi ïeh ha ki nongïalam shnong, bun sien ngi khlem kheiñ kor ïa kane ka election MP. Ngi ong ba lada ngim ïoh ïa kata ka bai sngi, ngin ym leit theh vote. Hynrei nga ong ïa phi ki paidbah, naduh ka election MDC, naduh ka election MLA, haduh ka election MP, ka dei ka election kaba la pynkup ha nga ha phi ki paidbah ban jied ïa ki nongmihkhmat. Namar balei ngi kwah ba phi kum ki paidbah phin ïa mih ryntih ban ïa ai ïa ka vote ka jong phi, khnang ba ym don mano mano ba lah ban knieh lane ba lah ban ïuh roit ïa kata ka hok phi don. Nga tharai kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Byrwai, lada ngi mon ban jied ïa u MP, ngi dei ban mih shakhmat ban jied ïa la ki jong ki kti ki jong ngi. Ym ïa ka ban shaniah ha kiwei pat ïa ka ban thep ïa ka vote ka jong ngi. Lada ka long kumta, kan long ka jingma kaba khraw bad kane ka jingduhnong kaba khraw ïa ngi kum ki paidbah. Phi la ïohi ba ha kane ka khadar hapoh ka state, hapoh ka ri ka jong ngi, katba la mih ki sngi ka la don kata ka jingud, ka jingïam, ka jingïar ha ka jingbym ïaid beit ka synshar ka khadar. Kine baroh haba ngi kylli ïa ka jingmih jong kine ki daw kiba pher kiba pher, ha kaba kut ka jubab ka long ba ka jingbakla ka jong ngi kum ki paidbah ban jied. Te ngi wan ban hikai ïa phi, wan hangne shakhmat ym dei shuh ba phin bakla. Hashwa ba phin jied ïa ki nongmihkhmat, da puson, da ïit khmih bad da bishar bha, khnang ba phin ym babe ha ka jingjied ka jong phi. Te ngi phah ïa i Doctor Ricky, iba long i nonghikai hangtei hapoh skul bah NEHU, i rangbah iba la experience ha kane ka kam ka ban ai jingshakri ïa u paidbah ha ka kam kaba i trei. Hynrei i long ruh i briew i bym pat ju don bynta ha kane ka politics. Hynrei kum shi bynta ban ïa don bynta ha kane ka Voice of the People Party, i la mih shakhmat ban ïa mynsiem ïa ka Voice of the People Party, ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ngi u paidbah, ba ym dei shuh kata ka politics kaba jakhlia. Hynrei ngin ïa phai khmat sha kane ka party ka jong ngi kaba ïalam, kaba hikai ba kane ka saiñ hima sima ka dei ka kam kaba khuid bad kaba kyntang. Lada ïa u nongmihkhmat ngi jied da kaba leh matlah, lada ngi leh da kaba ngi leh bym sniew, kan long kaei kaei kaba ktah ïa ka lawei bad ïa ka pateng ka jong ngi. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki longkmie ki longkpa, ha kine ki por kiba la dep, ïoh lehse phi dei ki nongkyrshan jong ka UDP, ka NPP, Congress, BJP, kumta ter ter. Hynrei nga khot nga wer ïa phi da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem kaba ngi kum ka party ngi la aiti lut na ka bynta ban shakri ïa phi u paidbah. Ngi wan hangne ym kum ki kynrad, hynrei ngi wan hangne ban tyrwa sha phi kum ki shakri, ban trei, ban ïasaid, ban ïada na ka bynta ïa kane ka jaitbynriew kaba rit paid ka jong ngi nangne napoh Ri Lum Khasi Jaiñtia, ban pynsngew lane ban ïakren ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingïakynduh ka jong ngi hangtei ha nongbah Delhi, hangtei hapoh Parliament kaba long ka dorbar bah jong ka ri India. Ba ngin ym dei ban shim sting ïa ka, oh, ba dei tang ka MP ngin ym leit theh vote. Hynrei ha kane ka kynti nga appeal jur ïa phi, kumba ka Election Commission jong ka ri India ka ban jur ba man la uwei pa uwei u nongshong shnong u dei ban mih, u dei ban thep, u dei ban pyni ïa kata ka bor kaba la ai ha u na ka bynta ïa ka ban ïasynrop lang ha ka ban jied ïa kita ki nongmihkhmat ki jong ngi lada dei ha kano kano ka election. Te nga ngeit skhem kum ki nongshong shnong jong ka shnong Byrwai ba nangne shakhmat ba phin ïa kylla kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, ba phin ailad shisien ïa kane ka Voice of the People Party, VPP, da kaba phin ïashon ïa kane ka muhor ksiar ka jong phi ha ka shap ka jong u Prah, khnang ba ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingjop, khnang ba ngi lah ïa ka ban pynurlong ïa kata ka jingthmu bad ka jingangnud ka jong ngi. Te kumta nga kyntu ïa phi ïa kaba phin ïa mih ryntih bad kaba khadduh eh kaba nga mut ban kyntu ïa phi kum ki paidbah, ba ha kine ki por election MDC, MLA, ba ki paidbah bun sien ki ïakren shaphang ka pisa lane ïa kata ka spah ka phew kaba la don ka jingïadie ïathied kaba shyrkhei. Hynrei ha kane ka election MP ba u paidbah u lyngngoh, namar kam poi kata ka pisa sha phi u paidbah, ïa kata kaba ki la mang ban thied ïa kata ka hok ka jong phi, ki la mang ban thied ïa kata ka vote ka jong phi. Hynrei nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba na ka por sha ka por ngi hikai ïa phi u paidbah, wat long kiba shah thied nangne shakhmat. Namar lada ngi shah thied, ka long kata ka jingjyndaw ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Te nga kyntu nga kyrpad ïa phi, phi la ïohi kumba long mynta ba ka don kata ka jingpynkhih ha baroh kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi, ïa kaba ki briew ki la phai khmat sha kane ka party ka jong ngi, kaba hikai ïa ngi ban lait na kata ka bamsap ka bampong, kaba hikai ïa ngi ba ngin lait na kata ka jingshah leh donbor, lane kaba ngin lait na kata ka jingduk ka jingkyrduh kaba ban ïa ngi. Kine ki lai tylli ki nongrim ki long ka thma kaba pyrshah ïa ka bamsap, ka jingleh shi leh bor bad kane ka jingduk kaba ngi kum ka jaitbynriew ka mynta ngi ïamad bad ngi long kita ki briew kiba don hapdeng kata ka jingduh jingkyrmen. Te kumta ka jingmih jong kane ka party da kaba ngi hikai ïa phi ba ngin ïeh noh shisien don ïa kane ka jingwan thied lane kata ka jingtyrwa da kita ki spah rupa kiban thied ïa ka hok ka jong nga ka jong phi. Ngin kyntait noh mardor kumba ngi ju hikai na ka por sha ka por. Ngim hikai ïa phi ba phin leit bat pisa na ki MLA, na ki MDC lane na ki MP. Hynrei ngi shu hikai ïa phi ba lada kam long shuh ba phin, lada ka dei ka por kaba don ba ai, lada don ba tyrwa mano mano ïa phi ha ka jingïadei bad kane ka pisa kaba phin ïa jied ïa ki ha ka por election. Ngim khang ïa phi ba phin shim. Hynrei ngi ong ngi ba lada phi shim ïa katu ka pisa ruh, haba ki ai, da ai khublei ïa ki bad ïa ka vote bad rai ba phi dei ban ïathep ha ka vote ka jong u Prah. Ka jingmih jong kane ka party kaba ngi kwah ban ïaleh pyrshah ïa kane ka bor pisa ka long ïa kaba ngin rot dyngkhong ïa kane ka bamsap ka bampong. Balei ngi kum ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw, ki balang ki seng raij, nangta ka imlang ka sahlang ngi lynñiar ha kane ka juk kaba mynta ba ngi la shah ktah ha kata ka ïoh ka kot ka jong ngi. Balei ka hiar kane ka ïoh ka kot ka jong ngi? Ka long kaba ngi la shah ktah ha kata ka bamsap. Ha kiba bun ki bynta ba ngi kum ki paidbah ngi ïohi, hynrei ngim don bor ban kren lane leh ei ei. Hynrei ka Voice of the People Party ngi mih shakhmat ban ai ïa phi, ban hikai ïa phi ba wat long shuh kita ki briew kiba sngew marwei lane kita kiba sngew ba ngi long kita kiba bieit, ba ngi long kita ki nongkyndong. Wat sngew shuh kumta ba kane ka jingïathep vote lane kata ka hok kaba ngi don, lada dei ïa uba stad, ïa uba bieit, ïa uba riewspah, ïa uba duk, lada dei ha kano kano ka bynta jong ka jingim ka jong ngi kum u briew, ka dei ka hok bad ka mon laitluid kaba la ai ha nga ha phi marwei marwei. Ngin pyni bad ngin pyndonkam hok ïa ka nangne shakhmat. Te nga ïeh ha ka jingstad ka jong phi kum ki paidbah nongshong shnong hangne Myrwai. Leh ïa kano kano kaba pher bad kaba phylla na ki por kiba la dep noh shadien. To ngin ïa pynphai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ba nangne shakhmat ngin ai lad ïa ka Voice of the People Party. Phin ai vote kham bun nangne na poh Myrwai, khnang ba ki paidbah kin ong, o, ki nong Myrwai ki la sdang ban shai, ki la sdang ban sngewthuh, ki la sdang ban stad ha kaban rai ïa ka lawei ka jong ngi. Phi ïohi ïa kine ki khyllung kiba ïadon lang bad ngi, kiba phi bat ha ki kti ki jong phi. Peit ïa ki khun ki jong phi, peit ïa ki shlap mat ki khun ki jong phi, kaba kum kano ka lawei ngin ai ïa ki. Hooid, haba ngi phai, haba ngi kyrtiang ïa kine ki 50 snem kiba la leit noh shadien, ngi ïohi ba ka don, ba ngi ka jylla ka jong ngi ka don hapdeng kata ka jingshah teh shah khum. Ngi ïaid ha ka jingdum kaba ngi ïohi ha kiba bun ki bynta ka la wan lynshop ïa ngi. Hynrei nga khot nga wer ïa phi, to ngin ïa ïaid lang bad ka VPP, to ngin ïa ïaid lang nangne shakhmat. Phin ïa ai ka kti kamon kadiang ka jong phi ba ngin wanrah ïa kata ka Meghalaya kaba thymmai, ba ngin wanrah ïa kane ka ri ka jong ngi na ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Ngin long kita ki briew kiba dap kiba biang ha ka ïoh ka kot. Ngin lait na kata ka jingshah leh bor, ka jingshah thombor. Ngin lait na kata ka jingduh ka jingkyrduh. Ngi kwah ba kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kan long kaba dap, kaba pahuh pahai, kaba dap, kaba biang na dong sha dong. Te kumta kum ki paidbah ha kane ka shnong Myrwai, sa shisien nga ai appeal ïa phi ba nangne shakhmat ba phin ïa vote, phin ïa mih nang stem na ki ïing ki sem ki jong phi ha ka 19 tarik u bnai ba saw. Phin ïa thep da la ki jong ki kti ki jong phi. Ngin pyrshang ba ngin ïaleh kat la kat ïa ba ngin ym shah shuh ba kiwei ki briew kin thep ïa ka vote ka jong phi. Ngin ym shah shuh ba kan don kato ka proxy vote lane ban thep ïa ka hok jong kiwei. Lada hangne hapoh Myrwai, lada ki nongthep vote ki wan 30, 40 ngut, mat kan kut tang kato ka jingwan thep vote. Ngin ym shah shuh da u master A lane u jong u Master B ban thep ïa ka vote jong kito kiba wan thep vote. Khnang ba ka election ka jong ngi kan long kaba khuid. Khnang ba ka election jong kane ka ri India kaba ïeit ka jong ngi kaba la pynbeit kan long kaba ïaid beit ïaid lynti. Te ha kane ka por sa shisien ngan pynkynmaw ïa phi ïa ka symbol ka jong ngi ka Voice of the People Party ba ngin ïa ñion ha ka symbol jong prah khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha kata ka 4 tarik jong u bnai May kaba pynbna ïa kane ka record bad ngin sa wan ha kane ka shnong ka jong phi ban ïakynduh biang bad phi kumne kumba long mynta ka sngi. Ngin ïakren ïa kane ka roi ka par jong ka shnong ka thaw, ngin ïakren ïa ka jingeh jong kiba bun kiba lang ki riew paidbah ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Lyngba kine ki jingkren kiba lyngkot ki jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun. Nga da mih hi ha kajuh por da man ko president jong ka Circle Khliehriat jong ka party VPP. Te ka tu de poi shu kot sdang shu candidate dan hi u ap sñiaw sñiawbha ïa pyrshah skor, sñiawbha ïa sñiaw. Te ka da kam te u khut syndon ba u candidate kyrtong jong ka VPP, ha kajuh por da man ko secretary jong ka VPP. Te ha kane ka por da man ko candidate nga khut ba jingklam, pynap sñiaw sñiawbha kam ki paidbah ïa pyrshah skor, sñiawbha ïa ap. I rangbah ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun rangbah ïa kane ka por kaba phi shim ïa ka ban pynïaid ïa kane ka jingïalang. Ai khublei ïa ka shnong Byrwai kaba la shah ïa ngi ka Voice of the People Party ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka shnong ka jong phi. Kum ki nongïalam jong ka party, naduh i Bah Damewanhi Rymbai, i Bah Shemborlang Shabong, kine ki arngut ki rangbah kiba ka party ka la jied, i Bah Dame ban peit ïa kane ka Khliehriat Circle, nangta i Bah Shembor ban peit ïa ka Mowkaiaw bad ka Raliang Circle, kiba don hangne, ki don hangne ruh kine ki rangbah kiba na poh Jowai, kiba ïa kyrshan ïa ngi, kiba ai ngi ka kti kamon, ka kti kadiang ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka party. Ngi da sngewkmen shikatdei ba kum ka party, kam nga sngewthuh ym pat ju don ki kyrtong MP ban wan ha kane ka shnong ka jong phi. Ïa ki paidbah, ngi ainguh ïa U Blei uba la plie ka lad ka lynti ïa ngi, uba buh ha ngi ïa kata ka jingsngewkhia ba kum ka party ngi ju ong ba ka Voice of the People Party kam dei ka party tang kaba ïakhun ïa ka election. Ka dei ka party kaba kwah ïa kaban ai ha u paidbah ïa kita ki jingnang, ki jingtip, ki jingshemphang ha u paidbah ha ka ri India, u paidbah ha ka ri India kaba long kata ka ri synshar kaba u paidbah, na ka bynta u paidbah, bad ha kane ka ri India, kata ka ri kaba la tip kum kata ka ri jong ka synshar paidbah, ka bor ka shong ha nga phi ko ki paidbah, ka bor ban jied ïa ki nongmihkhmat ka shong ha nga bad ha phi shimet shimet. Kita kiba long ki MDC, kita kiba long ki MLA, kita kiba long ki MP, wat kine ki nongtip ïa ki shnong, ki waheh shnong, ki rangbah shnong, ki Daloi, bad kumta ter ter. Kita baroh, dei u paidbah uba jied, dei ne ym dei ne? Dei u paidbah uba jied ïa ki. Te kaei kaba kum ka party ngi ju leit kylleng sawdong, ngi leit ïa ka ban pynshai sha u paidbah ba u paidbah un sngewthuh ïa ka bor kaba u, ba ka riti synshar jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi ka ri India ka pynkup ha nga bad phi u paidbah iwei pa iwei. Ka bor ka shong ha nga bad ha phi. Ïano ba ngin jied, ïano ba ngin ong kein noh katto. Te ki paidbah ha kane ka por, sngewkmen shikatdei ruh na ka bynta ka party, nga sngewburom ïa ka party kaba la jied ïa nga ïa kaban long uta u kyrtong ban ïakhun na ka bynta kane ka MP election. Bad nga da sngewkmen sa shisien ban don ha kane ka shnong ka jong phi. Ka party ngi leit kylleng sawdong. Ym dei ba ngi jied tang ïa ki shnong kiba bun kita ki vote. Hynrei ha ngi kam don kum kata. Ngi kat kaba ngi lah ngi leit sha man kawei pa kawei ka shnong. Kat kaba ngi lah. Bad nga ngeit phin ïa mynjur bad nga. Bad naduh ba ngi sdang ïa kane ka party, naduh ba ngi sdang ïa kane ka party ha ka 19 tarik u bnai uba 11, 2021, hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba nga ngeit skhem hapoh na pdeng jong phi kiba la khmih lynti ba in wan bad ngi mo, ba in ïadon lang ha kane ka por. Lada nga kwah, lada nga kwah ban tip, lada kti mano ba la kwah ban ïohi i Bah Ardent ha kane ka por. Mo, bun kiba la kwah ban tip i Bah Ardent. Ngi nga nang ïa phi. Kan buh shatei shapoh Mawkynrew. Ka i Bah Ardent i don kiba kwah ruh ban ïohi i Doctor Ricky. Kata ka long ka jingshisha. Ngam pat ju poi, te nga ong, ong ngin ïa kujli noh. Namar ba ngin ïa leit tang shajuh, ta ka mut yn sa duh mano mano. Te to ngin shu ïa pynbeit. Te kaba ïa i Bah Ardent i leit shatei sha Mawkynrew, bad nga ngan don ha kane ka jaka. Ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh ryngkat ryngkat bad i Bah Ardent. Ynda la dei ka por. Te ki paidbah, nga don katto katne kiba nga kwah ban pynsngew pdeng jong phi. Kumba nga ong ba ka Voice of the People Party, ngi sdang ïa kane ka party, nga ong ïa phi balei. Kaei ka daw ba ngi sdang ïa kane ka party? Lada ka jingsynshar jong ka Congress ka long kaba beit kaba ryntih, lada ka jingsynshar jong ka NPP ka long kaba beit kaba ryntih, lada ka jingsynshar jong kine kiwei pat ki party riewlum ki long kiba beit kiba ryntih, nga ong ïa phi, ka VPP kan ym mih. Ka VPP kan ym mih. Lada ngi la ïoh ïa ka synshar khadar kaba beit kaba khuid, ka synshar khadar kaba don ka jingkitkhlieh, ka synshar khadar kaba don ha ka kata ka nongrim kaba lait na kaba bamsap, ka nongrim kaba don ha ka ïa kata ka thong ïa kaban wanrah ïa kata ka roi ka par, ka nongrim kaban ym ñiew shiliang khmat ïano ïano. Lada kata ka long ka nongrim jong ka saiñ hima sima ha kita ki party kiba la synshar ïa ngi mynta la 52 snem, nga ong ïa phi, ka VPP kan ym mih. Ka sur ka jong u paidbah kan ym mih. Ka VPP kan ym mih ha kine ki 2 snem kiba la leit. Lada ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, lada ka synshar khadar ka long kaba beit kaba ryntih, kaba long kaba wanrah ïa ka roi ka par, kaba la wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa u paidbah nongshong shnong, bad kaba wanrah ïa ka jingkyrkhu jong ka lawei jong ki khun samla jong ngi shynrang bad kynthei. Bad lada kata ka synshar khadar ka long kaba beit kaba ryntih, kaba don ka jingkitkhlieh ïa u duk u suk, kaba ngin ym ïohi shuh ïa ka jylla jong ngi ba ka long kawei na ki jylla kiba duk tam. Paidbah ba ïeit, ngin dei ban sngewthuh ïa kane kawei. Balei ba ka VPP ka mih? Ka mih te ha ka por bad ka ïa ba katba ka jylla ka jong ngi ka dang pynkhreh ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka. Jia aïu ïa ka jylla ka jong ngi? Hashwa ban rakhe ka jingdap 50 snem, kata u snem 2022, la mih kita ki report na ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar India. Kaei kita ki report? Ka jylla Meghalaya ka long kawei ka rep ka riang ka don sha trai duh. Ka jylla Meghalaya ka dei kawei na ki jylla, o, kaba jakhlia tam, ko ki paidbah. Kata ka dei ka dur ka dar jong ka jylla Meghalaya kaba ngi ju sngew sawang ha ki por kiba mynshuwa. Hynrei ynda la dei ka por ban rakhe 50 snem, o, 50 snem, ko ki paidbah, ka long ka rta kaba ha ka longbriew manbriew, ha 52 tylli ki snem nga la ïaid. Ba nga ngeit ki don kiba la tam ruh ha ka rta kaba 52, nga ngeit ka long ka rta. Ym don shuh kata ka jingduh bam, ka jingkyrduh bam. Ym don shuh kata ban ong nangno ngan ïoh bam, nangno ngan ïoh ka bai dawai, o nangno ngan ïoh ban pynshong skul ki khun ki kti. I la don ïa la jong ka ïing ka sem bad kumta ter ter. Kata kan long lada u briew ne ka briew kiba la kot ïa kata ka rta kaba 50 snem ki don pat ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ïa lade nyngkong. Namar kiei kiei baroh 9987476. Kiei kiei baroh ki sdang na nga, kiei kiei baroh ki sdang na u briew na ka briew. Kumba ngi tip, kiei kiei baroh ki sdang na la rympei. Te ko ki paidbah, kaei kaba jia ïa ka jylla ka jong ngi? Ngi la long kata ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh. Ngi la long kata ka jylla kaba la pynonam kylleng ka ri India. O ngi long ka jylla kaba kaei shuh ba ngim don. Ka spah mariang ngi don, ka khyndew kaba spoh, ka mar hapoh khyndew. Ngi long kawei na ki jylla ha ka ri India, khamtam na ka pdeng ki jylla kiba rit, kaba riewspah tam ha ka mar hapoh khyndew. Ngi don u dewïong, ngi don ïa u maw, mawshun, ngi don ïa u uranium, ngi don ïa u shyiap, bad ngi don shibun jait ki mar hapoh khyndew kiba U Blei u la kyrkhu eh ïa ngi. Phai sha ki jingdon jong ki lum ki wah ki dieng ki siej. O u kynbat u phlang, uba long ka jingkyrkhu ïa kiba bun kiba pang kiba shitom lyngba kita ki nongsumar kynbat. Kata ka long ka jingshisha ha kane ka jylla ka jong ngi. Ha ka liang ka rep ka riang, lada kam dei ka khyndew kaba spoh, balei ba ha ka jylla jong ngi haduh 81 na ka shispah jong ki briew ki dei kiba pynrit sngi ha ka rep ka riang? Lada ka dei ka jaka ka bym spoh, balei ngim pynlut sngi ha kata ka rep ka riang? Hynrei kaei kaba sngewsih ka long, ngi don lut shibun kiei kiei baroh. O ngi don ïa ka mariang, ka jingitynnad ka jong ka, kaba long pynlong ïa kane ka jylla ka jong ngi kawei na ki jylla kaba la khring ïa ki nongjngohkai pyrthei na kylleng sawdong ka ri bad na sawdong kylleng ka pyrthei. O ki wan ban peit ïa kane ka jylla ka jong ngi, ki ong ani ngim pat ïohi. Leit sha Jaintia Hills, nga leit mynne shatei sha Iapmala, shatei shapoh Rangad, hiar shatei sha ki thaiñ, kine ki jaka shapoh West Khasi Hills, sha ki thaiñ Ranikor, ngi peit tang ki jingitynnad. Leit sha ki thaiñ kane ka East Khasi Hills, ki jingitynnad. Sha Ri Bhoi la ki jong ki jingitynnad. Ym don kawei ruh ka dong ka thaiñ kaba ngin ong ani kane te ym don ei ei. La ki jong ki jong ki jingitynnad. Kata ka long ka jingitynnad, kata ka lei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ko ki paidbah, ngi long pat kata ka jylla kumba ong, o kaba duk tam ka jylla ha ka liang jong ka koit ka khiah, ngim biang ka koit ka khiah. Kata ka long ka jinglong jingman jong ka jylla jong ngi kata hadien 50 snem. Hadien 50 snem, mynta 52 snem. Kaei kaba jia ïa u paidbah? Kat shaba ngi leit, u paidbah u ud u lynñiar. U paidbah u pynïeng, ka pule puthi kam biang, ka koit ka khiah kam biang, ka kamai kajih kam biang, ka rep ka riang kam biang, o ka ïew ka hat kam biang, longïing longsem ki don ruh ha ka jingpait jingpra. Ha kaba ïadei bad ka longïing longsem ka jong ngi ko ki paidbah, ka jylla Meghalaya ka bat ïa ka kyrdan banyngkong ha kita ki longïing longsem kiba ka kynthei ka hap ban kit ban bah ïa la ka jong ka ïing ka sem. 41 na ki shispah jong ki longïing longsem ha ka jylla ka jong ngi dei ki longïing longsem kaba ka kynthei ka hap ban shimti ïa ka kam ka jong u rangbah. Bad ha kita ki 41 na ki shispah jong ki longïing, ki shong ki sah 42 na ki shispah jong u paidbah nongshong shnong ha kane ka jylla Meghalaya. O ko ki paidbah, ngi sangsot bad sngewlehraiñ ba ngi bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka ri India ha ka liang jong ka jingpait jingpra. Kaei ki daw jong kita? Don shibun ki daw kiba ngim lah ban kren. Ngim lah ban kynnoh ba dei na ka daw jong u rangbah ne ka daw jong ka kynthei. Ngim lah ban kynnoh ïano ïano. Tang ba ngi hap ban ïit ïa ki daw ba. Bad kaei kaba ngi i ka long kawei na ki daw ba hi ka long haba ka jingduk ka synshar, o ka ktah ïa kiba bun ki longïing longsem. Kata ka long ka jingshisha. Haba ka pule puthi ka duna, kata ruh ka long kawei na ki daw ba kaba wanrah ïa kane ka jinglong jingman jong ka jylla ka jong ngi. Hato kmen seh ban ïohi kaba kum kata? La buh ïa ka jingkylli ha kane ka por ïa phi kiba rangbah, kiba lehse la kot 50 snem ka rta. Hato phi kmen ban ïohi ba ka ïing ka sem jong phi ka pait ka pra? Phi kmen ban ïohi ba kine ki khun ki jynjar, ki khun kim biang ka pule puthi, ynda pang ka shitom, ym lah ban ai ka jingsumar ka biang, ym biang kita kiba ban pynkhreh ïa ka lawei, ban ai ka lawei kaba shngaiñ ki khun ki kti ka jong phi? Phi kmen mo ban ïohi kum kata? Nga ngeit phi, lada phi don, lada phi dei u kpa ka kmie kiba don ïa ka jingkitkhlieh, nga ong ïa phi, phin ym lah ban shah. Ngan ong ïa phi, phin ym lah ban shah lada phi dei u rangbah ne ka longkmie kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh ban ïohi ba ka ïing ka sem ka pait ka pra, ka ïing ka sem ka jot ka pra, ki khuid ki kti ki lyngkha, ka kamai kajih kam biang. O, ngan ong ïa phi, kam long kum kita ki don ka jingkitkhlieh, ka mynsiem kam shah. Ba dei kata kata ko ki paidbah ba ka VPP ka mih ha ka jingïalam jong u rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, kaba ïa khot ïa wei kum ïa nga, phi la ïasoh kine ki rangbah kiba kren shaphang jong nga. Ngam pat ju don bynta ka kam saiñ hima sima, kata ka kam politics ngam pat ju don bynta. Kam ka jong nga ka long tang kum u nonghikai uba hikai 28 snem ha ki college bad hapoh university, hapoh NEHU mynta la 22 snem. Baroh kum u shakri jong U Blei. Kita ki dei ki kam kiba nga ïeit ban hikai, ban saiñdur ïa kine ki khun samla, ban ai ki ka jingnang jingstad, namar nga sngewthuh ruh ba kum u briew ka kamram ka jong nga ka long nga im ha kane ka pyrthei tang shisien. Bad ha kata ka shisien ba nga im, nga kwah ba ngan ai ba ka jingim jong nga kan long ka jingkyrkhu ïa kine ki khun samla kiba nga hikai. I Bah Ardent ïa khot ïa rung, bad ha kata ngi don tang kumba 15 ngut ei ei. Bad ngi ong, a balei ba kane ka state ka jong ngi ka long katne katne? Balei ba hiar kane ka jylla jong ngi? O balei ba ka hiar kane ka longbriew manbriew ka jong ngi katne katne? O la tip ïa ka jaitbynriew jong ngi, kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei. O naduh ban pat wan kata ka niam Khristan ruh la tip ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kaba tip ïa kata ka akor ka burom, kaba nang ïa kaba burom, kaba burom ïa la kita ïa ba heh ba san. Bad kumta ter ter. O ki paralok, kita ki 15 ngut hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent, ngi ong balei bad ka long katne katne? Ngi ong ngi hap ban leh ei? Ngim lah ban shah haba ngi ïohi ïa kane ka jingjot ka jingpra, haba ngi ïohi ïa kane ka jingduk ka jingkyrduh, haba ngi ïohi ïa kane ka jingleh shiliang khmat, kaba uba riewspah u la nang riewspah, uba duk u la nang duk. Ha ka por election ki ong kumno? O ki wan kita ki kyrtong, ngi ju ïohsngew, nga ju ïohsngew ruh ïa kata. Kum uta uba ju leit ïa ka ban pyndep ïa kata ka kamram kum u nongthep vote, nga ju ïohsngew kaba ki pyrta por election ban kyrshan ïa nga, ngan ai ïa phi, ngan wanrah ïa kata ka roi ka par. Sngewtynnat ïa kita ki jingkular ki jong ki. Hynrei kaba sngewsih ka long, hadien 52 tylli ki snem, ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia ïa u paidbah ba bun? U paidbah ba bun u nang par, u nang par. Khyndiat ki nang kiew, ki nang kiew. Dei ne em? Kata ka long ka jingshisha. Lada kam long kumta, balei ba ka jylla jong ngi kan long ka jylla kaba duk tam? Ha tang ngam ïohi. Ngi long trai duh. Haduh mynta dang don shibun kiba ngi nang seng, kiba nang sep da u phlang, kiba nang sep ïa ka ïing ka sem jong ki da u kyrpad, da u ghasih. Ki dang don shibun kiba ngi nang seng, kiba dang haduh kane ka por kiba don wat tang ka light ïa ka ban phlang. Ma ko ki paidbah, ngi don ha kata ka jylla kaba mynshuwa ngi ju shalon voting sha kiwei pat ki jylla. Mynta ngi hap ban phlang light da ka ding. Ong utu u Union Minister, u Myntri tnat ba peit ïa ka voting, u ong kumno ba ha kane ka juk kaba mynta, ha kata ka juk stad, ha kata ka juk jong ka roi ka par, ba ha ka jylla Meghalaya ki dang duh bording, dang don ka por da ki kynta kynta ngim don ïa ka light. Kumno kata ka lah ban long? O ko ki paidbah, ka jia ha kane ka jylla ka jong ngi. Mynshuwa ngi shalon bording, mynta ngi than ding da ka light. Hadien 52 tylli ki snem ki jia kine. Phi lah ban shah, ka Voice of People Party ngi mih shakhmat ko ki paidbah. Namar ngi ong la biang katto. Balei ba ngin shah ïalam bakla? Balei ba ngin shu shah pynbieit na kawei ka election sha kawei ka election? Tang ki jingkular, tang ki jingkular. Bad dei namar kata ka daw ngi sa mih kein ko ki paidbah ha kane ka por. Ngi wan kum ka party kaba ngin leit duh kylleng sawdong. Naduh ba ngi sdang ïa ka party, nga ong ïa phi, ngim pat ju shongthait. O ngin leit kylleng ki dong ki shnong, kylleng sawdong jong kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, Ri Bhoi, ka Jaintia Hills, ka East West Khasi Hills. Ngi leit ïa ka ban pynshai ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba ka bor baroh ha ha kata ka synsar paidbah, ka shong ha u paidbah. Ba u paidbah un long uba sngewthuh, ba u paidbah un tip, un bok ïa ka jingkylli, balei ba ngi long kumne. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party i ju ong, o ka rupa ka ksiar te ngim don ban ai. Bad phi hangne ngim don tang ka banner, ngim don wat tang ki jaka ban ai jaka shong ïa phi, ngim don. Hynrei kaei kaba ngi don ka long ban kren sha u paidbah ïa kane, ïa ki katto katne ki jingshisha. Bad ngi burom ïa u paidbah, ngi burom ïa u paidbah. U paidbah u long u paidbah uba stad. Bad mynta ngi da sngewkren shikatdei eh ba ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingpyrshang ka jong ngi, mynta u paidbah u sdang ban tip ïa kaei kata ka politics. Dang haba sdang, i Ma Snar i la pynshai kaei ka MDC, kaei ka MLA, kaei ka MP election. Hok kaba bud ngi shu leit, ngim tip ruh balei ba ngi leit thep vote. Hynrei ko ki paidbah to tip ba ha ka synsar paidbah ka vote ka shong ha phi. Te kum ka Voice of the People Party, kata ka sur ka jong u paidbah, hadien ba ka la ïohsngew ïa ki jingud jinglynñiar jong u paidbah, ka pynlong ïa ngi ba ngin ong long katba long, ngin mih shakhmat, ngim tip la u paidbah un pdiang ne em ïa ngi, la u paidbah un pdiang ne em ïa ka nongrim jong ka party, ngi ngim tip. Namar haba la ïaid ïa ka lynti 52 tylli, 50 snem, la mlien ban ïaid, la mlien ban leh ïa kano kano. O ka ïa than ban ong ngan ïeh noh ïa kano ka lynti. Ka lynti kaba ha man shisien ha ka 5 snem, man ha ki por jong ka election. O ba kawei na kiba ngi i ka long ka por election ka long ka por kaba ka pisa ka ïaid ryngkat ryngkat. Dei ne em? Ka pisa ka kiad ki ïaid ryngkat ryngkat. Kata ka long ka jingshisha. Hynrei kaei kaba ngi i kum ka Voice of the People Party, ngi i ïa kane ka jingshisha ba ka kam ka politics kata ka kam saiñ hima sima kaba long shi bynta jong ka jingim ka jong nga bad jong phi, ka long ka kam kaba kyntang. Ka kam saiñ hima sima ka long ka kam kaba kyntang. Dei na kata ka daw kaei kaba ngi i, ki ju pynlong, mo, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka ju pynlong, ki ju pynleh ïa ki niam ki rukom, haba jied, haba thung ïa ki syiem ki daloi, kata ka long ka jingshisha ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Balei ki leh kumta? Namar i sngewthuh ba ka dei ka kam kaba kyntang, ka kam kaba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh. Ïa kata ka kam kaba kyntang, lah seh ban pyndonkam da ka pisa, hato dei seh ban pyndonkam da ka pisa ban shu thied ïa ki, ka vote ka long kumba thied ïa ki blang ki masi. Ka vote ka leh ka bor ka jong u paidbah. Ko ki paidbah eh, ka shi vote ka jong phi ka long kaba kordor. Kumba phi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ngi baroh kiba don hangne, kiba la kot ïa ka 18 snem ka rta, bad hooid naduh kine ki khyllung khynnah, ngi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ïa kata ngim lah ban don mano mano ban ong ka dor jong phi dei 1000 ne 5000 ne 10,000. Kata ka bym lah ban long. Ngim lah ban pynryngkat ïa ka dor ka jong u briew, jong ka briew, bad ka tiar ka tar. Ngim lah ban pynryngkat ïa ka dor ka jong u briew bad ka mobile ne bad ki, mo, ki jaiñ ki net ka jong ngi. Em, ka bym lah ban long. U briew ka briew ki long kiba kordor. Ngi hap ban sngewthuh. Ka Voice of the People Party ka burom namar kata ka daw. Ngi sngewthuh ba kata ka politics kaba baroh shi katta ki ong kumno. O, ka politics kaba jakhlia. Mo, politics kaba jakhlia. Khreh pisa, ym long ban ïakren politics. Hynrei ko ki paidbah, hadien ba ka Voice of the People Party ka mih, balei ba ngi jop haduh saw ngut ki MLA? Ka nongkren kaba long kata ka nongmuna ha kaba ïadei bad kata ka politics, ka politics kaba khuid kaba ngi kren. Ka Shillong North, ka Mawlai bad ka Mawryngkneng. Balei ba kine ki paidbah ha kine ki saw tylli constituency ki la jied ïa kane, ïa ka VPP? Ki la jied ïa u Prah. Kawei na ki daw ba ka long ba hadien ba ngi la leit ban pynshai, ban pynshai, kine ki paidbah jong kine ki shnong ki la sngewthuh ïa ka dor jong kata ka synshar paidbah, ïa ka bor ka jong u paidbah. Bad kumta ki la kyrshan ïa ka VPP. Ym dei ba ngi ai pisa namar ngim leh kumta. Hynrei ngi shu kren ïa ki ïa ka jingshisha. Namar ngi sngewthuh dei tang haba kren ïa ka jingshisha bad ka jingshisha haba ïakren kan pyllait. Bad kumta ki paidbah jong kine ki sor, ka Voice of the People Party ka la ïeng. Bad hot sha kiwei kiwei ki jaka kiba kyrshan, hangne hapoh Khliehriat ruh, i Bah Dame, bun kiba kyrshan na kane ka shnong nangne ruh ki la ai ka jingkyrshan ïa i. Wat lem shym poi sha ka thong, hynrei ngi la sngew sarong. Kum ki kyrtong kiba khun na ka VPP, ngi la sngew sarong ba ngi ïeng ha ki nongrim. Kaei ki nongrim ki jong ngi ko ki paidbah? Ngi don ki artylli ki nongrim. Paidbah ba ïeit, nga kwah ba ngin sngewthuh. Nga la kren ba ka synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang, ka kam kaba la long ka saiñdur ka jong U Blei. Te kum ki nongïalam jong ka party, ngi kwah kein ban wanrah ïa kata ka saiñdur ka jong U Blei. Kaei kane ka saiñdur ka jong U Blei? Ka saiñdur ka jong U Blei ha ka liang jong ka synshar khadar ka long ba ngim tip ba kam dei ban long da kaba shu thok kaba shu kor. Ym dei ban don ka bamsap ha kaba kum kata. Ym dei ban don kata ka jingñiewshih, ki leh shiliang ïano re no ïa ka khun khadduh. Kaei kaban jia ki khun kiba heh? Ka ktah, mo, ktah. Lada ngi ai lut ïa ka khun khadduh, lada ngi ai ïa ka spah ïa ki katto katne ki khun, ngi ïeh noh ïa kiwei. Hato kam ktah? O ki paralok, ïeng halor kata ka nongrim ban wanrah kaba lait na kaba bamsap. Nga da sngew sarong haba kren ïa kata. Namar u President rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka por ba i long MLA ïa ka Nongkrem, phi tip i leh kumno? Ngi tip baroh ka MLA scheme, mo? MLA scheme. VPP ka leit kylleng ban ïathuh ïa kata ka MLA scheme. O, kane ka dei ka, nga don ruh hangne ïa ka ban kren shaphang kum u MP candidate jong ka party, hynrei nga shu kwah tang ban shu ai ka nuksa. Bah Ardent ha ka por ba i long MLA, 10 snem por i long MLA, kaei kaba i leh ïa kata ka MLA scheme? Shi naya ruh im shym pynduna. Ka MLA scheme ka dei ka scheme kaba la mang da ka sorkar naduh u snem 91 sha ki 60 tylli ki constituency. Bad mynta kata ka MLA scheme la mang da ka sorkar sha u paidbah jong kawei pa kawei ka constituency haduh 1337 lak tyngka. 1337 lak tyngka ka pisa kaba ka sorkar ka la mang lyngba u MLA, lyngba ka MLA jong kato ka constituency. Kaei kaba ngi kum ka party ngi ong, ba kaei kaba u Bah Ardent i ong, kato ka pisa, kata ka MLA scheme ka dei ka hok ka jong u paidbah. I Bah Ardent i ong kumno? Nga kum u shakri uba u paidbah ki la jied. Namar u paidbah ha ngi u dei u kynrad. Dei u paidbah uba jied, kaba mut dei u paidbah uba long u kynrad. U MLA, MP, MDC ki long tang ki shakri. Dei kum u shakri jong u paidbah u la ïoh ïa ka tulop na ka sorkar. Sa kaei pat ban kwah? Ïa kata ka scheme kaba ka sorkar ka la mang, i Bah Ardent i la sam sha u paidbah. Kumba 1000 ngut ki longïing hapoh Nongkrem ki la ïoh ïa ka ïing lyngba kata ka scheme, MLA scheme ban mang sha ki baduk. Don shibun ha kane ka ri ka jong ngi ki bym don la ka long ka ïing ka sem. Te lyngba ka MLA scheme ki la ïoh ïa ïing ban shong ban sah, ban lait ka ban siew bai wai. O, bad kaei kaba jia ka long, haba sam hok ïa ki scheme, mano ba myntoi? Ym dei ba myntoi tang katu ka longïing. Kiba shna, kiba die cement ki myntoi, kiba die shyiap ki myntoi, kiba die lyntong ki myntoi, kiba die brick, kiba die rong ruh ki myntoi. Kata ka long ka jingkyrkhu haba kita ki shakri paidbah ki shu trei hok, ki shakri hok khlem bamsap. Ka long ka jingkyrkhu ïa ka Nongkrem constituency. Bad dei na kata ka daw ha kane ka snem kaba la dep ruh ki la jied biang ïa une u kyrtong ban long u MLA jong ki namar ki i ïa kata ka jingtrei hok ka jong u. Te ko ki paidbah, kata ka dei ka nongrim kata ka Voice of the People Party ka ïeng ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, kaba lait na kaba bamsap. Kata ka dei kaba ngi kwah ruh ban kren ha kane ka por. MP u ïoh katno? MP u ïoh 2500 lak tyngka ha ka 5 snem. Kaei ko ki paidbah kaba ka Voice of People Party ka kren? Ka party ka kren beit ïa kane kawei, ba ïa ka hok ka jong u paidbah shi naya ruh ngim dei ban shim. Kata ka dei ka jingkular ka jong ngi kaba ka party Ba don bad ki MLA ïong kumno, bad ki MLA jong ka Voice of People Party, ha ka por ba ki sam ki skim, ki dei ban pynbna paidbah ïa ka skim kaba la mang shuh paidbah. Shi laya ruh kim dei ban duna. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi ïeng ban shakri hok, ban leh hok, tang ban bamsap. Ko ki paralok ba ïeit, balei ba ka long ka ri kumne kumba ki long? Lada kiwei kiwei ki constituency, kiwei kiwei ki nongïalam, kita kiwei kiwei ki nongmihkhmat, oh, lada ki la sam hok ïa kata ka skim kaba ka sorkar ka la mang, nga ong ïa phi, ngin ym long kumne kumba ngi long. Ngin ym ïohi shuh ïa ki ïing skul lane ki ïing kiba la tap da ka tin umphniang sharak. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka kwah kein. Bad ngi ïeng ban ïathuh ïa kita ba ka dei ka por ba u paidbah un buh ka jingkylli na kita ki nongmihkhmat. O nongmihkhmat, mo, ïathuh ha ngi, ai jingkheiñ ha ngi. Shano kata ka MLA scheme, 1337 lak, kaba dei ka hok ka jong nga bad jong phi. Lada u paidbah um pat lah ban kylli kum kita ki jingkylli, nga ong ïa phi, ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban buh ka jingkylli. Imat, ngim pat sngewthuh ïa ka bor ka jong u paidbah. U paidbah lada u nud ban kylli, o MLA, ai jingkheiñ, ba lada ka biang ka jingkheiñ, nga ong ïa phi, dei hangta ba ngin ïohi ïa kata ka synshar khadar kaba khuid bad ka ban long ka jingkyrkhu kein. Lyngba kata ko ki paidbah, ngin dang mad, ngin dang mad, bad ngin dang bud, ngin dang lyndiar nangne shakhmat. Bad ka nang sniew, ka nang kham sniew kum ka jylla kaba pat mynta, kum kata ka jylla kawei na ki jylla kiba bamsap ha ka ri India baroh kawei. O sngewlehraiñ, ka VPP ka ïeng ko ki paidbah, u Prah u ïeng ïa ka ban peit ïa kata ka khun kata. Khnang ba ïa kano kano kata ka jingsynshar bymhok, ka jingsynshar jong ka bamsap, ban kap ban pynduh. Mano ban pynduh? Dei u paidbah uba ka don ka bor ha phi. Kawei ka nongrim kaba ngi ïeng ka long ïa ka ban ïada ka hok lem trai ha ka liang jong ka khyndew ka shyiap, ka khaïi pateng bad kumta ter ter. Kynmaw ko ki paidbah, ba sngewsih ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngi la ïoh ïa kane ka jylla kaba pura. Ngi haduh mynta ngim pat don u pud u sam uba thikna. Mano ban ïeng ïa ka ban ïada ïa kata kum kata? Ki nongïalam jong ngi, ki bor ki la leit noh. Naduh ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, lada ki don kata ka jingïohi jngai, kin jeng da long ym ban ïa pynbeit ïa u pud u sam shuwa bad ka jylla Assam. Ban ong une u dei u pud jong ngi, ka mih ngi kata, ka mih ngi sep ngi, ka sha dei bad sha phi. Namar nga ngeit haba ngi thied jaka puta, ngim shu thied khlem da tip uno u pud jong ngi. Hangne ngi don hangne, ka don da ka kynroh, namar kane ka kynroh ka ïeng sakhi ba une u dei u pud u sam jong kane ka ïing hangne. Mo, kata ka long ka jingshisha. Hynrei ka jylla jong ngi kaei kaba jia? Ong ngi wan mynta sha Khanduli, ngi leit sha kine ki khappud sha Ummat, ngi leit sha kiba bun ki khappud sha ki thaiñ border Assam, border Bangladesh. Kaei kaba jia? Nga ngeit hangne phi ym pat don ka jingeh. Hynrei shato ki thaiñ, o i sangsad, ki ong kine ki paralok ki jong ngi hapoh Khanduli, ki para doh para snam, ki ong katei ka dei ka jaka kaba ngi ju rep. Katei ka dei ka pynthor kaba ngi rep. Mynta ngi shu peit ngim lah leh ei. Katno i sangsad ko ki paidbah ba ïeit, ban ïohi ïa ki para doh para snam ka jong ngi ba haduh mynta, hadien 52 tylli ki snem, ki dang mad, ki dang ud, ki dang lynñiar. Kim nud shuh ban leit, namar don da ka pulit Assam uba pyrshah bad uba pynïam ïa ki. Ki la duh ïa kata ka jingim jong ki. Namar ka khyndew ba shyiap ka dei ka jingim. Lada ngi la duh ïa ka khyndew ba shyiap, shano shuh ka lawei ka jong ngi? Te ka Voice of the People Party ka mih shakhmat ban ïeng ban ïada ïa kane ka hok ka jong nga bad jong phi. Namar ko ki paidbah, kaei kaba ngi i ruh ha kane ka por, ngi i ha kane ka jylla ka jong ngi ba kane ka khyndew ba shyiap kaba U Blei u la ai ha ngi, kaba sngewsih ka long ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki don ki katto katne ki longïing longsem, o ki don ki jaka da ki spah ekar, lehse da ki phew kilometer. Ki don pisa haduh katta ban thied, ban thied lehse la ong ïa kane ka shnong ka jong phi ruh. Ki don kata ka bor ha ki, ki don kata ka spah ha ki. Hynrei kaba sngewsih ka long, 76 na ki 100 jong ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kim don wat tang ka lyngkhot khyndew. Nga ngeit kum ki kmie ki kpa, phin jin da la kwah, phin jin da la angnud ba ïa ki khuid ki kti ka jong phi phin pynïoh ha ki ïa ka lyngkhot khyndew, ïa i jaka ba kin shna ïa ka ïing ka sem. Hynrei kaba sngewsih ka long, haba duk leh kumno ka, wat ïa kaba don ruh haba die noh kata ka jia ha kane ka state ka jong ngi, ka jia ha ka jylla jong ngi. Ngam tip ha kane ka dong ka thaiñ, ngam tip ka long kumta. Uba duk wat tang ka lyngkhot ïing ruh ym don. Uba riewspah u don da ki phew da ki spah ekar. O ko ki paidbah, kaei kaba i ma ka long, ngan ïathuh ïa phi. Lada ngim don ki aiñ kiba skhem ban ïada, o ka don ka jingma. Balei kan shu ai ka nuksa ïa phi? Kynmaw ko ki paidbah, lada hangne nga ngeit ba da don kiba bun kiba dei ki nongrep. Ïa ki nongrep mo, nga kylli katno ngut ki nongrep hangne? Katno ngut ki nongrep phi shu lah kti kiba rep, kiba rep, kiba tei mo, ki nongrep jong kumno? Ki bun hangne mo. Ki bun ki nongrep. Kiba rep lyngkha eh, kiba thung jingthung. Kaei kaba jia kum shapoh Ri Bhoi, ka jaka kaba nga wan. Ki nongrep mynta kim don shuh wat tang ka jaka kaba ki kin rep. Balei? Namar ïa ka jaka kaba ki ju rep kim dei ma ki ki trai. Wan u trai u ong, ei, sangeh noh katu ka jaka rep. Namar mynta ïa kane ka jaka rep, ïa kane ka pynthor ka jong phi kan kyndai noh, ngan pynkylla noh ïa ka, ngan shna building noh. O ko ki paidbah, nga ju ong ïa ki nongrep te ngi donkam haduh lai sien saw sien ha ka shi sngi. Namar balei? Ïa ka bam baroh ngi donkam. Hangne baroh kiba don hangne, o ngi donkam ïa ka bam. Kaba mut ngi donkam ïa ki nongrep haduh lai sien saw sien ha ka shi sngi. Kane ka jaket kaba nga phong, nga phah ngam ju thied jaket man ka sngi. Shisien lehse ka ar snem lai snem, ka juti shisien lai snem saw snem. U shñiuh shisien ha ka shi taïew, hangne shisien ha ka shi bnai, shisien ar bnai khap shñiuh. Mo, kata ka long ka jingshisha, nga ruh te ngam donkam shuh, ngam donkam ïa u nongpit. Hynrei ïa u nongrep te ngi donkam. Hynrei kaei kaba jia mynta, u nongrep kat nongrep kata nang sdep, ko ki paidbah. Mano ban ïeng ban ïada na bynta jong ki? Kaei kaba ngi ïohi ha kine ki sngi ki por shisha? Ym don ban ïeng na ka bynta ki nongrep. Ngi donkam namar kata ka daw ki aiñ jong ngi, ym ban shu pynkylla ïa ka jaka rep sha ka jaka ban shna ïing. Ym ban pyn ïa ki khlaw na ka bynta ban shna ïing, ban tei building. Namar balei? Na ki khlaw ngi ïoh ïa ki um bam um dih. Ban nga ïohi hangne ïa kane ka bilor um, mo, une u bilor um. Kynmaw, nga ju ong na ka por sha ka por, haba ngi ïohi ïa une u bilor um plastik, kynmaw, ngim dei ban sngewsarong. O, ngi la kiew kata ka roi ka par. O ki paidbah, haba ngi ïohi ïa u bilor um, mo, ïa une u bilor plastik, bilor um plastik, ka dei ka dak kaba ngin hap ban buh jingkylli. O, ba ngi hap ban thied um mynta. Mynshuwa nga tharai phim ju thied um, mo. Phim ju thied um mynshuwa. Kiba bun ki jaka mynta ngi leit sha ki thaiñ Umkiang, na ki Lumshnong ter ter. Kat shaba rung ki ïing ki da ai ïa ngi da une u bilor um plastik. Ong balei? Ki ong namar ki um bam um dih na kita ki tyllong um kim long shuh kiba shngaiñ ban dih. Mano ba pynjot? Ym dei ba pynjot ki blang ki masi, ym dei ba pynjot kiwei pat ki jingri, dei u briew. U briew ba kumno ba pynjot? Ki dei kita kein kiba don ha ka bor, kibym salia shuh ïa ka ban pynjot ïa ka mariang sawdong sawpun. Bad haba ki leh kumta, kaei kaba jia kum ïa ka wah Lukha, ka wah Lukha ka la long ka wah kaba ïap. Ki tyllong um ki la duh noh. Ap ïa ki paidbah, ka long ka jingma kaba khraw kaba ap ïa ngi. Kynmaw, haba ngi ïohi ïa kine ki bilor um, ka kren ïa ngi ïa ka jingma kaba ap. Ha kaba ki um bam um dih kaba ngi ju ïoh mynshuwa, ki sdang ban duh, ki sdang ban duh. Kan poi ka por ruh lehse nga ju ong, kan poi ka por ha kaba ngin sa hap ban rah ruh sa ki pla. Nga peit ïa ka jaka Lumshnong ter ter hangto. O, kata ka jaka kaba ka lyer hangto, kaba long ka lyer kaba khuid. Ai nguh ïa U Blei ba ha kane ka shnong jong phi, phi dang ïohi ïa ka lyer kaba khuid, phi ring mynsiem da ka lyer kaba khuid. Ha thaiñ Lumshnong, ngam artatien ba ki bun ki briew ki don ka jingpang shadem. Namar balei? Namar katu ka jingpumpung kaba mih hangto. Kaba nga mut nyngkong dei u pynjah lyoh, u shu ki ong, dei u pumpung. Byrnihat ka dei kawei na ki shnong kaba number one ha ri India, kaba dei kawei na ki shnong kaba jabok tam. Ka dei hapoh ka ri ka jong ngi, ha ka jylla jong ngi. Te kumta nga ju ong, lada ngim long kita ki briew kiba don ka jingkitkhlieh, o, ngin hap kan poi ka por kaba ngin hap ban rah ka pla, bad ka pla kaba ngi rah ngin hap ban kieng ïa u oxygen cylinder ban ring mynsiem da kaba khuid. O ko ki paidbah, kata ka dei ka pyrthei kaba ngi im. Lada ngim leh ei mynta, don ka jingma ko ki paidbah. Te ka Voice of the People Party ka ïeng keiñ ïa kaban ïada ïa kita ki hok longtrai ban pynthikna ba u paidbah jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi un ïoh keiñ ïa la ka jong ka hok, ym ban shah leh donbor ha kine ki sngi ki por. Ei kaba jia mynta, ha phai sha kane ka jingkhei dewïong, kaei kaba ngi i da la jong ki khmat, ngi leit sha ki thaiñ Umkiang. Ki trok jong no ngi kylli, o ki briew hangto ki ong, kine ki dei ki trok jong kita ki high level. Sngew lyngngoh. Kumno ki lah pynïaid haba ki ong ba la pynsangeh kata ka ti dewïong ba la ban, kaba sngewsih ka long ba mano ba ïoh ban tih, mano ba ïoh ban shalan dewïong, tang kita kiba don ka spah. U paidbah barit baria te um don jaka. Hato shah seh phi hun ban long kum kata? Phi hun ban shah ban ïohi ïa kaba kum kita? Ka Voice of the People Party, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngi mih keiñ shakhmat ïa kaban leh ei. Tang ba i Bah Ardent bad ma ngi kita ki nongïalam ngin ym lah ban leh ei ko ki paidbah lada phi ai ka kti kamon bad ka kti kadiang ka jong phi. Ngin wan kumne ko ki paidbah ban ong ka la dei ka por ba u paidbah un ïeng bad ngin tei pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngin leh ïa kaei kaei kaba thymmai nangne shakhmat. Phi la i paidbah, naduh ba mih ka Voice of the People Party, dang saw ngut ki MLA, kaei kaba jia? U paidbah mynta man ba long ka dorbar thawaiñ, man ba long assembly, ka leit sawdong, u ïa peit hangto, peit ïano? Bun ei ba peit. Aïu u VPP u leh? Aïu ki MLA jong u Prah ki leh? Ki kren aïu assembly? Ki MLA jong ka VPP kim shym sngap jar. O ki kren ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. La ka long ha Jaintia Hills, la ka long sha Ri Bhoi, la ka long shapoh East Khasi Hills, la ka long ïa kine ki bym don ka shyntur ban kren ïa ka mat, ïa ka jingshah pynjot, jingshah leh bejot jong ka mariang, ka VPP ka ïeng ko ki paidbah. Bad dei namar kata ka daw, ha kine ki sngi ki por, ka paidbah ba bun u phai khmat mynta sha ka VPP. Nga ngeit ha kane ka por ruh, phi kiba wan hangne, balei ba phi wan ban sngap ïa ngi? Namar ba phi ïohsngew ba wan ka VPP. Dei ne em? Dei ba wan u Prah em ba phi wan shane? Ne kumno ba? Ne kumno ba? Ha? Nga ngeit ka dei kata hi, namar kat sha kane, shano shano ba wan bna meeting u VPP. Kawei hok phi kwah ban i Bah Ardent. Kawei ba ka long ban sngap ïa ki nongrim jong ka VPP. Ïa ki dei kita kiba u paidbah mynta u phai khmat sha ka VPP. La sor ïa nongkyndong mynnin ha Laitumkhrah, ngim poi pyrkhat ba u nongsor hangtei ha Laitumkhrah, o, ngim mih shakhmat ban da ka jingkren, o, ki da shad ki da kmen. Bad ki ong ha ka VPP don jingkyrmen. Bad mynta ki ong kumno? Don u paidbah. Ngi la shah pynbeit, ngi la shah thied, ngi la shah khein kum ki ka siar ka han, ki tiar ki mata. La buh dor ïa ngi, hynrei mynta u paidbah u ong, mynta ka dei sa ka pali ka jong u paidbah, ka dei sa ka bor ka jong u paidbah. Bad nangno ka mih kaba kum kata ka sur? Te hadien ba ka VPP ka leit ïa ka ban pynsngew ïa ki nongrim jong ka, ba mynta u paidbah, u paidbah u ong, mynta wat pynbeit shuh ïa ngi, wat pynbeit shuh ïa ngi. Mynta u paidbah u ong, long katba long, jia katba jia. Ngi la mad ïa ka Congress, ngi la mad ïa ka UDP, ngi la mad ïa ka NPP. Mynta u paidbah u ong, ngin ai lad ïa ka VPP. O ki paidbah, nga sngew ban ai, nga sngewkmen shikatdei, sngew ban ai noh ïa phi, ai khublei shikatdei ïa phi ki paidbah kiba la wan ha kane ka por, o, ban sngap ïa kine ki nongrim kaba ka VPP ka don ban pynsngew. Kaba sah ïa ngi ka long tang ban mih paidbah. Lada paidbah u mih ryntih ha ka 19 tarik, nga khot ïa ngi bad nga pynkynmaw ïa ka jingbamsap, ka jingkhun ïakhun pyrshah, ïa ka duk, ïakhun pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Kata ka dei ka thma kaba ngi hap ban ïakhun, kaba phi baroh ngi mad ngi kynduh. Don namar ka jingbamsap ngi duk ngi kynduh. Namar ka jingleh shiliang khmat don khyndiat kiba kiew bad uba bun u mad ïa ka jingeh bad ka jingjynjar. Namar ka jingbamsap ka ktah ïa kiba bun ki bynta, ki skul kim biang, ki jaka sumar kim biang, ka ïew ka hat kam biang. Ka kamai kajih ka dkoh ka sngewphai. O ki paidbah, ka ngeit kine kumba ka ktah ïa nga, ka ktah ïa phi ruh. Ïa ba ka ktah kita, kane ka long kum ka nongshun kaba wan hapoh ki ïing ki sem ki jong ngi. Haba wan nongshun nga ngeit kaei kaba phin leh. Phin shah u nongshun un shu wan, kane jubor lut ïa ka hok ka jong phi, ne phin ïeng ban leh pyrshah. Nga te ryngkat bad ka VPP nga ong ngim mih shakhmat, ngim ailad, bad u paidbah ngi kyrmen skhem. Mynta kumba ngi ong, ka dei ka thma ko ki paidbah pyrshah ïa ka bamsap, ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ka thma pyrshah ïa ka jingïoh shiliang khmat. Mano ban ïakhun ïa kata? Ka VPP ka mih shakhmat. Bad ryngkat ryngkat bad u paidbah ngin jop ïa kane ka thma, ngin jop nangne shakhmat ïa ka bamsap, ïa ka jingleh donbor, ïa ka jingduk ko ki paidbah. Tang ba ka shong ha phi ko ki paidbah, shong ma ngan shong ko ki paidbah. Nga shu kwah ban ïathuh phi iwei i jingïathuhkhana. Ai ta i jingïathuhkhana shaphang uta u pukir. Long uta u pukir u dei u briew uba u briew la ai ka sap ha u. Uta u pukir u tip u batai ba mynshuwa ka long kumno, mynta ka long kumno, bad ka lashai kan long kumno. Uta u pukir u don ïa kata ka sap U Blei. Te long na ki don ki arngut ki khynnah samla ki ong ngi ïa leit test ïa uta u pukir, ïa ngi leit test phi. Hap dei seh uta u pukir u tip u batai bad ïa ka lashai. Kumno lah ban tip ïa ka lashai? Kata ki arngut ki samla ki leh kumno? Ki leit sha uta u pukir ki ong, o pukir, ïathuh ha ngi ko pukir. Don aïu ha ka kti jong ngi? Ki ha ka kti jong ki ki buh shadien. Ki ong ko pukir ïathuh ha ngi, don aïu ha ka kti jong ngi? Bad uta u pukir u ong don ka thapbalieh. Don ka thapbalieh ha ka kti ka jong phi. Bad kita ki samla ki la lyngngoh. Te uta u pukir u stad shisha. Kumno u tip ba don kata ka thapbalieh haba ngi la bat, ngi la buhrieh? Te bad kita ki samla ki ong, kata ka jubab jong me pukir ka long kaba dei. Tang ba ngi kwah ruh ïa me ban ai sa kawei ka jingkylli. To ïathuh ha ngi ko pukir, ka dei ka thapbalieh kaba im ne kaba ïap? Ka dei ka thapbalieh kaba im ne kaba ïap ko pukir? Bad uta u pukir shiphang u shong u sngap. Bad u ong kumne ïa kita ki samla, ko samla ba ïeit jong nga, ka jingim ka jingïap jong ka thapbalieh ka shong ha ka bor ka jong phi. Ka shong ha kine ki shympriah kti ka jong phi. Ka shong ha ka kti ka jong phi, o samla. Namar balei u ong u pukir? U ong lada long ka thapbalieh kaba ka dei kaba ïap, phin ong peit kane ka dang im. Lada long ka thapbalieh kaba dei kaba dang im, phin bat ïa ka thapbalieh bad phin pynïap, phin ong ko pukir me la bakla. Namar kata hi ka dei ka jingthmu jong kine ban test ïa uta u pukir. Ko ki paidbah, kaei kaba nga mut ban ong ka long kane, ba ka bei dei bad ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Kynmaw, ka bor ka shong ha phi ko ki paidbah. 42 tylli ki snem ki la ïaid, ngi la shah pynbieit na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ha kata ka jingshah pynbieit teng teng ngi la bakla ha kaban jied. Ngi la shu jied namar ba la shah thied. Ngi la jied namar ba la shu pynbieit ïa ngi. Ngi ko ki paidbah ka Voice of People Party, lyngba ine i nuksa iba rit nga kwah ban ong ïa phi. Nga khot ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka bor ka shong ha phi. La phin jied ne ïa kaban im, ne phin jied sha ban ïap. Ka bor ka shong ha phi ko ki paidbah. Ka bor ka shong ha phi iwei pa iwei. Ha kyndong ko ki paidbah, ha ka 19 tarik jong u bnai u ban wan, kaei kaba ngi khot bad ngi kyntu ko ki paidbah, to da pyrshang ïa kaei kaba ngi kren, to da pynshong nongrim ïa kine ki kyntien kaba ngi la pynsngew phi. Bad ngi ïeit ha phi ko ki paidbah, namar lada phi klah, kynmaw, phi pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong phi. Lada phi la jied ïa ka VPP, Nga ong ïa phi, ka jingkyrmen kan wan na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kine ki long ki jingshisha ko ki paidbah kiba ngi kwah ban pynsngew hapdeng jong phi kane ka por. Te ban shong ban shong nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ngi ïa iwei i jing i nuksa iba nga kynmaw ha ka por ba nga ïakhun election ha kane ka snem kaba la dep. Ha kaba don uwei u rangbah ha ka por ba nga leit ban ïalap election u ong, ai babu, oh, phi wan kren election hangne te, ka election kren pisa te keiñ noh babu. Election kren pisa ka long kaba ym don jingmut. Namar balei nga ong kumta, nga kylli ïa u rangbah, balei phi ong kumta ko rangbah, phi ong election kren pisa ym long, u ong uta u rangbah, eh phi, mo, oh, ka pisa por election te ka kren briew. Ka pisa ka por election ka kren briew. Eh, shiphang nga ong kumno kumta. Nga te ngam pat ju ïohsngew ba kane ka pisa kaba nga ju buh ha ka bag ne ha ka pla jong nga ba kan kren ïa nga. Te bad ynda u ong kumta te nga ong, te ym sngewmyntoi shuh ban kren. Namar u ong uta u rangbah pisa ka kren briew. Te nga leh kumno, nga sei ka pisa kumba nga leh mynta. Bad hadien ba nga sei nga buh ïa ka pisa ha u rngit. Bad nga khlem kren shuh. Nga slap noh, ong uta u rangbah. Eh babu, namar u tip ba nga dei nonghikai. Ong, eh babu, balei phi sngap jar noh? Phi sngap jar ko babu. Nga ong, kumno nga sngap jar? Ong ba phi ka pisa ka kren briew. Te nga sei ïa ka pisa. Te nga ong, ha kato ka pisa phin lap ka don ka khlieh ka jong uta u kpa jong ka jaitbynriew, u Mahatma Gandhi. Uto um don shuh, um ïohsngew shuh. Te ha kane ka pisa ïathuh ïa kine ki jingeh kein. Ïathuh kumno, ngi ki nongrep te kat nang rep, kat nang sep. O la trei shitom, la leit sha ïew, khynñiot buh dor, da u nongthied ïa u nongdie. Balei babu ka long kumta, nga ym ïathuh ïa nga. Ïathuh kein ha kato ka pisa, phi ong ka pisa ka kren briew. Ïathuh ha kato ka pisa. Ong, o babu, ka skul mynta te, o nonghikai ha ki skul sorkar teng teng ym biang. Tang shu slap la ïoh. Namar ka pynlong ka la pei. Phah sha ki skul jong kine u shimet, o ka rem, ki khun jong ngi ki la sah bieit. O balei phi ïathuh ïa nga, ïathuh ha kato ka pisa kein. Ïathuh ha kato ka pisa ba nga leit sha ki PHC, leit CHC, leit Civil Hospital. Doktor teng teng ym don, dawai ym don. Ki doktor ka leit ki hospital civil ne ki CHC ong, o leit noh shapoh Supercare, leit Woodland, leit sha ki hospital private, leit hangto ym don pisa shano kein babu. O balei phi ïathuh ïa nga, ïathuh kein ha ka pisa. Bad u ong uta u rangbah, eh phi babu, nga sngewthuh, nga bakla. Ka VPP kaei ba ka leh ka long. Ngi ïathuh kein. Hooid, kane ka pisa baroh ngi donkam. Ngi donkam ïa ka pisa. Phi ki longri phi sngewthuh bha. Mar ïa pun ïa kpoh, mar ïa pun ïa kpoh na kpoh. Kynmaw, bun ki longkmie hap ban leit ïakynduh ki doktor. Ba ki doktor kin batai ïa ki. Kaei ka dawai ban dih, ki jait jingbam aïu ban bam, khnang ba ka kmie ba i khun ha kpoh kin long kiba koit kiba khiah. Pisa donkam. Ynda la kha i khun sha pyrthei, o pisa donkam. Wat u briew ynda la khlad na kane ka pyrthei ruh, ka pisa te dang donkam. Namar ba ngi kynmaw ïa kita kiba, mo, kita kiba ngi ïeit ïa ki ynda ki la ïap ruh. O ngi rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong ki. Ïa kawei dawai, pisa dang donkam ko ki paidbah. Tang ba tang kawei ko ki paidbah, ka VPP ka ong kumno? Ba kane ka pisa hi ka dei tang ka shakri jong ngi. Ynda ta ka daw, ynda ngi ïoh pisa hapoh surok ngi leh kumno? O ngi kyrdem haduh lai sien. Ma, nga kynmaw hapoh Dangrit, tang shu ïoh pisa hapoh surok kyrdem shuwa lai sien ïoh dei ka pisa kaba ïaleh sniew kumno kumno. Ma, i bah te ki kohnguh, i bah ka dei ka dei. Te ngi leh kumta. Namar ngi ong, o ïoh dei kaba leh sniew mano mano. Ynda kyrdem lai sien te ym lei lei shuh. Te paidbah, nga mut ban ong kumne. Kynmaw kane ka pisa ha ka VPP ka dei tang ka shakri. Ma nga bad ma phi ngi dei ki kynrad. Wat shah ban die tad dor ïa la ka long rynïeng ha ka pisa pliah. Ngi donkam ïa ka. Tang ba kynmaw, ha kaba ïadei bad ka kam synshar khadar, ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki nongmihkhmat, wat shah phi ba ka pisa kan synshar. Kynmaw ko ki paidbah, ka bor ka dei ïa phi. Jied ma phi. ïa u pynjied. Ka jingim ka jingïap ka shong ha phi. Ka khyllipmat ba phi jied, lada phi jied namar ba shah thied, phi pynïap ïa ka lawei ki khun ki kti. Lada phi jied namar ki nongrim jong ka VPP, don ka jingkyrmen. Ko ki paidbah, tang kine ki kyntien. Te shuwa ban shong, nga khot kine kane ka por. Kumba ngi ju leh shi jaka bapher bapher. Hangne hooid, ngi don katne, nga sngewkmen shikatdei sa shisien ban ong ba ngan poi pyrkhat ba ngin ïa don katne. Te kumba ngi ju leh shi kylleng ki jaka, nga khot ban ïawer ïa phi ki paidbah kiba hangne. Lada phi sngew ba kane ka party ka dei ka party kaban ai shisha ka jingkyrmen, kaban ai ka jingshngaiñ ïa ka lawei jong ka ri, kaban ai shisha ka party kaban ïakhun ryngkat bad u paidbah, nga khot ïa phi ko ki paidbah, to ngin ïa ïeng bad ngin ïa tei ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew. To ngin ïa ïeng ha kane ka por, ngin ïa wan shane shakhmat, kum ka dak ban ong, nangne shakhmat, nga long katba long, jah katba jah, o nga te ha u pra beit, ngan ym peit ïa kiwei, ngan ym peit sha ka diang sha ka mon, ngan mih shakhmat ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa u pra. Sngewbha ko ki paidbah, kane ka por ngin ïa pyrta lang shuwa ban mih na kane ka jingïalang. Kum ka dak jong ka jingpynskhem ba ngi ngi dei kita ki nongkyrshan jong u pra, ngin ym phai shuh shano shano, lei tang ban ai ka jingkyrshan ïa u pra, namar ngi la skhem ha une u symbol, ngi la skhem ha kane ka party kaba don ka nongrim kaba skhem. Kumba ong ko ki paidbah, katba ngi dang ap ïa kine kiban wan shakhmat, ngi te ka rupa ka ksiar ka naw ngim don ban ai phi. Ka rupa ka ksiar ngim don ban ai ko ki paidbah. Kaba ngi don ka long ïa kita ki nongrim kiba skhem. Bad ko ki paidbah, kumba ngi tei ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi la nang shaduh shapoh, ngi la tih shapoh, ngi pynïeng ïa ki paia, khnang ba ka nongrim jong ka ïing kan skhem. Te lada ngi khlem ka nongrim ko ki paidbah, kynmaw, ngin khlem tang shipor. Lada ba ka skhem ka nongrim, ym don shuh mano mano ba lah ban pynkhlem ïa ngi. Bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga jong phi, ki shong ha nga phi ko ki paidbah. Lada ha kane ka sngi ka 20 tarik jong u bnai uba lai, 2024, kane ka sngi kaba ngin skhem, kane ka sngi kaba phi ba wan shane shakhmat, kaba ngim shym pynbor ïano ïano, phi wan da ka mon kaba laitluid. Bad nga ngeit skhem, kane ka sngi kaba ngin pynsah jingkynmaw, kane ka sngi kaba ngin sih ïa ki nongrim, ki nongrim kiba thymmai ha ka synshar khadar, ha kane ka ri bad ha kane ka dong ka thaiñ jong phi, ban nangne shakhmat. Nga ngeit skhem paidbah, phin mih na kane ka jingïalang ki briew kiba skhem, wat mano mano kin ym pynbeit ïa phi, phin ong em. Nga te nga la bai ba nga te ha u pra. Dei ne? Na kane ka jaka ngin mih skhem ka mynsiem, shai kdar, nangne shakhmat te ha u pra beit. To shakhmat to kine kiba ong ba ngi te nangne shakhmat ym don ïano ïano shuh, lait tang u pra. Te ngi ïeng lang, te ngi ïeng lang, ngi ïa pyrta ïa ka shap ka jong u pra. Mo, ryngkat bad ngi kum ki nongïalam jong ka party. To. Ngi pyrta jam lang, la ka ki kti ka jong ngi. Ko ka dak ban pynskhem, ko ki sipai, ban ïakhun pyrshah ïa ka thma bamsap, ban ïakhun pyrshah ïa ka thma jong ka jingleh shilliang khmat, ban ïakhun pyrshah ïa ka thma jong ka jingduk. Ka VPP, ryngkat bad phi ki paidbah, ha kane ka shnong, don ka jingkyrmen ïa kane ka dong ka thaiñ. Te ngin ïa pyrta lang da kawei ka sur. Ha u pra! Ha u pra! Ha u pra! Dang soo duna. Ma. Dang soo. Dang soo. Ïong heh, ïong heh. Ma. Ïong heh, ïong heh. Ha u pra! Ha u pra! Ha u pra! Khublei shibun ko ki paidbah. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad kynmaw, ha ka sngi February 19 tarik, mih ryntih kum ki sipai, ki sipai kiban ïaleh.